Tang ba kane hangne lashai kam affect ïa ka drain ne? Em, sa shna. Ni khyndiat. Ngin ïa na khyndiat na khmat hangne, sir. Khyndiat hangto. Note down mo, ma i bele. Ha mait ïa kane, ka pan ïa kane. Ha mait ïa kane ba ka drain ka ñiad hangtai. Hooid, ka drain ka hap ban don. Shna sdang, shna sdang mynta kane, join ïa kane ka long ka drain. Ñiad kham stai mait ïa kane khyndiat. Ba ka long tur ka drain kane. Bad kynmaw ïa kane mo, ni ka bor kane ni khyndiat. Nangtai hangne, tara no di sien mo. Hello? Te kane in the scope of widening of the road, em, ka la shu blacktop repair, ka shu ka. Hynrei ban em, ïa ka. Itu ka DPR ko la function ko la. Ïa ba buh na lei tu just like 3 meters. Ïa tam 3 meters. Kane ka la tam. Tang ba ka la tam ka na ruh lagi kut ham somewhere here. Te ini te ka. Te kane pa namar ba last time ni, last time kane tu kren ba ka shna. Dei, ban pynheh ïa kane, surok. Kato dei pa ki passing place ki, ki passing place, ki don ki jaka. Kato ki don passing place, kan don tylli.